Ai khublei ïa ki mynstep kiba pynïaid ïa kane ka jingshakri, kane ka janmiet ba mynta. Ai khublei ïa phi ruh ki para bangeit, ba ïeit ki jong nga. Lehse phi ithuh bha ïa nga. Ba nga ruh ngam ju lah ban klet ïa kane ka balang. Nga la wan teng mynshuwa. La nang bakla mar 5 snem mynshuwa. Ha u snem 2017. Ym pat don kane ka ïingmane kumne. Ngi dang long jingïaseng ha, phi dang long jingïaseng hangthie ha ïing jong, hangthie hapoh lad ban leit sha Rapleng shnong. Ba naduh tu ka sngi lehse nga dang long tang u khynnah tu ka por. Nga la ithuh ithaw ba phi bad ka long ka jingkyrkhu ïa ka jingim jong nga ba ngeit skhem ruh ba U Blei hi u pynwandur kumne kumba ngi long mynta. Nga ngeit skhem ruh ba ka dei ka jingïeit ka jong phi, ka jingsngewtynnat ka jong phi ïa nga ba phi la buh program ïa nga ha kane ka janmiet kaba mynta. Mynne nga la khuslai nyngkong. Nga ong ïa da long hapoh bar te ngam ïoh rung hapoh ïingmane. Mo kat kane ka ïingmane mynshuwa nga ïohi dang shong dur nga dang pyni mynne ka dur ïa i kong. Bym pat shna kumne dang shu sdang ban shna. Te nga la khuslai nga, nga kwah ban ïalap hapoh ïingmane. Nga kwah ban ïalap hapoh ïingmane namar ba tang ba nga i mynne phi ïa buh hangte khmat te nga la ong itu i secretary ngan peit ïa ka ïingmane mo khyndiat. Te U Blei u la kyrkhu shisha ïa phi ki nongkhang sning ba phi la ïoh ïa ka ïingmane ba phin shakri ïa U Blei. Bad nga ai khublei ruh ïa phi iwei pa iwei ha kane ka por ba mynta ha ka kyrteng kaba khraw bad kaba don bor tam eh ka jong U Jisu Khrist. Te ha kane ka por ne ka khyllipmat kaba mynta ki shakri jong U Trai shakhmat ki la ïakren shibun kiei kiei. Lehse mynmiet nga khlem ïohsngew. Tang ba nga ngeit skhem ba mynne baroh shi sngi phi la ïohsngew shibun ki jinghikai. Bad ha kane ka janmiet lehse kan long tang kum kata ka jinglum ïa kito ki jinghikai. Ïa kaba ngan pynkynmaw na ka ktien jong U Blei ha kane ka por ba mynta. Lada phi don Baibl bad nga, phi lah ban plie na ki ar bynta, na ki ar bynta ka Baibl ka jong phi. Kawei na ka Gospel ka jong u Mathaios, lynnong kaba 24 baroh kawei. Ka Gospel u Mathaios lynnong kaba 24 baroh kawei. Tang ba ngan ym pule shuh, kumjuh ruh na ka Gospel u Markos lynnong kaba 13 baroh kawei hi. Tang ba ngan pule pat tang na ka dkhot kaba 32 haduh kaba 37. Ngan pule tang na ka dkhot kaba 32 haduh kaba 37. Ki kyntien kiba ong kumne. Hynrei shaphang kata ka sngi bad kata ka por ym don ba tip. Em, wat ki angel kiba ha bneng, lymne U Khun, lymne U Khun, hynrei tang U Kpa. Nga kwah phin bat bha ïa kane ka dkhot kaba 33. To sumar, to sharai, to duwai ruh. Naba phim tip lano ka long kata ka sngi. Namar U Khun u briew u long kum u briew uba leit jingleit sha kawei pat ka ri. Uba la ïehnoh ïa la ka ïing, bad uba la ai ha la ki shakri ka bor, ha uwei uwei ruh ka kam la ka jong hi. Bad uba la hukum ruh ïa u nongap jingkhang ban sharai. Namar kata to sharai naba phim tip lano uta u trai ka ïing un wan. Bad ha kaba la janmiet, ne shiteng synñia, ne ha kaba riew syiar, ne mynstep, ïoh haba u wan kyndit, un shem ïa phi ba phi dang thiah. Ïa kaba nga ong te ha phi nga ong ha baroh, to sharai. Bad ka kyrteng jong ka jingkren jong nga ha kane ka janmiet kaba mynta ka long, hato phi la pynkhreh? Hato phi la pynkhreh? To ngin pyndem ha ka jingduwai. A me U Blei uba shong halor ka khet ka jong me. Uba nalor jong me ym don uwei pat U Blei. Uba kat me ym don pat da uwei U Blei ko Trai. Me uba pynïaid ïa kiei kiei baroh. Me uba tip lut ïa kiei kiei baroh. Me uba stad lut. Me uba lah lut. Me uba don bor tam ha baroh. Ha kane ka por ko Pa ba ïeit, shah U Mynsiem jong me ba un kren. Ai ba u Mynsiem jong me un kren ko Pa baieit ki tynnongshkor ki jong ngi iwei pa iwei. Un kren ruh ko Pa baieit ha ki dohnud ki jong ngi iwei pa iwei. Ym ïa kaban pyntieng, ïa kaban pynsmiej ko Pa baieit. Hynrei kaban pynskhem. Ym ïa kaban ïalam bakla ko Pa baieit hynrei lane ban pynkulmar ko Pa baieit hynrei ban pynskhem ha ka jingshisha ka ktien ka jong me. Nga aiti kane ka por baroh ka jingpynïaid ka jong me shim ko Pa baieit. Pyndonkam ïa nga u shakri barit eh ka jong me. Nga aiti kane ka por baroh ka jingpynïaid jong u Mynsiem jong me, to kren ko Mynsiem, to khih ko Mynsiem Bakhuid. Kine baroh nga pan ha ka kyrteng ka jong u Jisu Khrist U Trai. Naduh mynta sha bymjukut ruh. Amen. Hato phi la pynkhreh? Ka jingpynkhreh ka long ka bynta kaba donkam bha ha baroh ki bynta ka jingim ka jong nga ka jong phi. Ngi dang shu ïakren mynne, nga la ïohsngew ïa ka jingkren jong i Bah J. Ksiar. I ba pynkren shaphang kata ka jingpynkhreh ka jong i ïa kane ka jingïaseng, ka jingpynkhreh jong ka balang ïa kane ka jingïaseng. Ba lada phi peit ha baroh ki bynta ka jingim ka jong nga ka jong phi, ka jingpynkhreh ka long kaba donkam bha. Wat ïa nga uba ïeng hangne mynta ruh lada nga wan khlem pynkhreh ïa ka jingkren kam long kaba itynnad. Ki baroh ki bynta ki dei ban long kiba la da pynkhreh bha. Hynrei na pdeng ki jingpynkhreh kiba phi lah ban pynkhreh ha ka jingim ka jong phi, sngap bha. Na pdeng ki jingpynkhreh lehse kiba lah ban ïadei ha ka kam ka jam ka jong phi, kaba lah ban ïadei ha ka skul, ki jingpule ki jong phi, lane ki jingpynkhreh ki jong phi ïa kata ka, ïa kano kano ka bynta ha jingim jong phi. Hynrei kaba donkam tam eh na pdeng ki jingpynkhreh baroh ka dei ka jingpynkhreh ka jong phi ïa ka bymjukut ka jong phi. Ka jingpynkhreh ka jong phi ïa ka bymjukut ka jong phi. Hato phi la pynkhreh? Nga la ngoh te, nga la ngoh ba teng teng lada wan ka jingïaseng heh, lane da don ka jingleit sha ki khawai, ki dawai, lane leit sha ba ïathoh mano mano, teng teng ngi dei pynkhreh da ki bnai. Da ki bnai. Ngi leit sha ki ïew, ngi thied ki sati, ngi thied ïa ki bud kumta ter ter, ngi thied ïa ki sut ki bud ba kumta ter ter, ngi dei pynkhreh. Hynrei ngi pat teng teng ïa kane ka bynta pat kaba donkam tam, ïa ka bymjukut ka jong nga ka jong phi, teng teng ngim ju pynkhreh. Ngim ju pynkhreh. Peit bha ko ki para bangeit, hangne ka por mynta nga kwah ban ong ïa phi. Peit bha ïa phi long kum uta u tiew la lyngngi pepshait. Te ngam da tip bha shaphang uta. Tangba nga ïohsngew ba u khreh palat, u dier noh. Ïoh khreh dier por. Ïoh ym ïoh por shuh ban khreh ka por kaba biang. Dang bun kam ban pynkhreh kiei kiei jong kane kaba kynja doh. Dang bun kam bad kine kiei kiei kiba ym neh bymjukut, nga lah ban ong. Ïoh phi dang bun kam bad kine kiei kiei kiba kut noh jong ka jingim ka jong phi. Ïoh phi dang donkam ha kaban beh ïa ka spah, phi donkam ban beh ïa ka burom, phi dang bun kam ban beh kine kiei kiei baroh kiba kut noh, kiban ing noh. Ïoh phi klet noh ban pynkhreh ïa ka bymjukut ka jong phi. Ïoh phi long kum u tiew la lyngngi pepshait. Kaba sngewsih ka long ba bun na ngi ngi long kumta. Ngi long kumta. Kat ka bymjukut phi pyrkhat. Kat ka bymjukut kaba ngi lah ban ïoh ei. Kat ka bneng. Balei kein ngi dang leh tuid ban pynkhreh? Nga kynmaw mynshuwa nga dang pule, ki ong ïa ngi na klas ba ngin ïalam ïa phi sha ka Visakhapatnam, shapoh Andhra Pradesh. Te ha kata ka jingïathuh uta u sir ïa ngi u la ong ba un ïalam ruh sha kita ka beach. Sha beach. Te nga pat namar ba nga kwah palat ban poi sha beach, phi tip ne em ba la da ki bnai ki bnai, ka jingleit ka long ha u bnai ba nyngkong. La ïathuh pat naduh u bnai ba khyndai. Nga pat namar ba la kwah palat ban leit sha beach, la kum pyrkhat lut. Tang ki bnai ba 10, bnai ba 11, bnai ba 12, la shu pynkhreh beit tang na bynta kata ka jingleit sha beach. Nga kynmaw ba nga da leit ïew, nga da thied ki slipper. Ani kane te kham best trai ha beach te. Nga kynmaw ruh teng teng ba nga da leit thied, nga kynmaw nga leit thied ita i safety, haduh mynta i don ita i safety ba blue. Hana ba kan ïahap bad ka um, duriaw duriaw ban shon dur, kumta ter ter. Tang ita i jingleit ruh ngi dei pynkhreh. Kata nga da pynkhreh kata. Lehse don phi jong phi ruh kiba la pynkhreh kumta. Hynrei balei pat teng teng ïa kane ka bymjukut ngi pyntud ban pynkhreh? Ngim ïa pynkhreh ïa ka bymjukut ka jong ngi. Ngi sngew kumba ka por ka dang bun. Ngi sngew kumba ka por kam lut shuh. Kaba eh ba hangta ngi shim sting palat. Ngi shim sting palat. Namar kata ka daw, ha kane ka por mynta nga kwah ban maham ïa phi. Ym ban pyntieng ïa phi ko para bangeit, lehse ki bun ki hep ruh. Ym ban pyntieng ïa phi, hynrei ban maham ïa phi. Don kawei ka jingong ha ka ktien nongwei ka ong kumne, sha ïa nga, ka ong kumne, "For one is forearm." Lane kata ka jingmaham kaba hashwa ka long kaba pynkhreh, ka long kaba ai ngi ka jingmyntoi. Lada la maham hashwa, ka ai ngi ka jingmyntoi ba ngi lah ban pynkhreh lypa ïa ki jingjynjar ki ban sa wan. Ïa ki jingjynjar ki ban sa wan. Bad nga kwah ruh ban, kane ka jingkren jong nga kan long kum ka jingmaham ba phin pynkhreh ïa la ka bymjukut ka jong phi. Phin pynkhreh ïa la ka bymjukut ka jong phi. Balei phin kylli? Te ba ban shan phi kren shaphang kata ka bymjukut. Balei ngin hap ban pynkhreh ïa ka bymjukut? Ngan phai ïa ki ar tylli ki bynta. Ngan ïathuh. Kawei kaba nyngkong ka dei, namar ki dak ki shin katne tyngkren ki la pyni. Balei ngin pynkhreh ïa ka bymjukut jong ngi? Namar katne ki dak. Sa tang uba matlah u bym ïohi shuh. Sa tang uba ïohthiah u bym sngewthuh shuh. Katne la nang pynkhreh ïa kata ka pyrthei sha kata ka por kaba kut noh. Lada ngim ïohi, lada ngim peit, lada ngi, kan dei kaei kaba i bieit. Ngin long ki Khristan kiba bieit lada ngim ïohi katne. Katne ki dak la pynkhreh, katne ki dak tyngkren ngi ïohi. Balei kein ngin dang leh dur ban pynkhreh ïa ka bymjukut ka jong ngi? Kaba kut kan wan. Bun te nga ïoh uwei u paralok jong nga u ïakren. Ïakren bad nga u ong, kane ka bymjukut te ka kut marwei marwei u ong. Phi la ju sngew lehse kumta. Bun ki briew kin ong, kaba kut te naduh 2000 snem mynshuwa kum ong pastor mynne. Naduh ba u Jisu Khrist u kiew sha bneng. Ka la dei ka jingsdang jong kita ki sngi kiba kut, ki end days ne end times ba ong. Ki dei ki sngi kiba khatduh. Te don kita kiba pyrkhat pat namar ba kane u Jisu kata por um wan shuh phi une u Jisu, ka pyrthei kam kut shuh phi, ka kut shimet shimet. Don ba ong kumta. Wat sngewthuh bakla ïa kata. Kaba kut ka long kaba shisha ba kan poi ka por kaban kut noh. Kan poi ka por kaban kut noh. Para. Bad nga lah ban ong ba lada ha ka por ka jong u Paul, lada ha ka por jong u Petros ki la ong ba ki la dei ki sngi kiba khatduh, ngi lei lei la katno pyrkhat? Ngi lei ki sngi kiba khatduh jong kiba khatduh eh. Ki sngi kiba khatduh jong kiba khatduh eh. Lada ha ka sngi, lada ngam i baje ne, lada ha ka shi sngi don 24 kynta. Lada shu buh ngan shu ai phi kano sa, lada 12 baje, 12 baje mynmiet wan u Jisu Khrist. Lada ngi la tip lypa ke. Ngi mat la poi, mat la poi 11:52, 53. Sa tang katto katne por u Khrist u la wan. Ngi pat teng teng dang ïa bun kam bad kine kiei kiei jong ka pyrthei. Kine ki sngi kiba khatduh ki la hangne. Ngin ïa peit katto katne tylli ki dak. Katno katne tylli ki dak kiba phi lah ban shem na kito ki ar bynta kiba nga la phah pule ïa phi ha ïing, phi pule hi. Kawei na pdeng ki dak ki shin ba kaba kut ka la jan ka dei ka dak ha ka mariang. Ngin ïa peit shuwa ka dak ha ka mariang. Pule na ka kitab, ka Gospel u Lukas lynnong kaba 21 dkhot kaba 11, ngan pule. Ka Gospel u Lukas lynnong kaba 21 dkhot kaba 11. Ki jingkhynñiuh jumai kiba jur kin long, bad ha shibun ki jaka ki nemsniew bad ki jingïap them ruh. Bad kin long ruh kiei kiei kiba shyrkhei bad ki dak bakhraw ruh ha bneng. Kine ki dei ki dak ha ka mariang, ngi peit. Bad ha ka mariang lada phi peit bha, phin pule hangto ki don lai tylli kiei kiei kiba kren shai ha ka ktien jong U Blei. Ba ki long kita ki dak ha ka mariang, ki dak jong kaba kut. Kaba nyngkong dei ka nemsniew. Kaba nyngkong dei ka nemsniew. Nga kynmaw, dang mynne ngi wan shiseng bad uwei u para bangeit nangtei na Mawlyndep. Te u plie u shah ïeh ka bos te wan bad nga. Te ha kata ka lynti, ha kata ka lynti ba ïa shong ka u kren, ïa kren ïathuh khana u, namar ba u dei u nongrep. Te ïathuh khana u ong, ade, mynta ban rep te ym long shuh phi. Ka jaka kam sei shoh shuh kumba sei mynshuwa. Bad kane ngam tip ïa phi shane. Hynrei katba kane ka dei kata ka jingcomplain, ka jingong jong ki briew, jong kiba bun ha satlak ka pyrthei. Ym tang ha phi hangne ha Ri Khasi, hynrei sha baroh kylleng ka pyrthei da phi wad bha phin shem ba ki briew mynta ki complain ba ym lah shuh ban pyndap bam ïa ki briew ha ka pyrthei. Namar ka daw kawei ka long ba la bun briew palat. Bad namar ba la bun briew palat la pyntrei ki stad, ki heh jabieng, ki ong kumno ba la pyntrei palat ïa kane ka aïu, la pyntrei palat bor ïa kane ka khyndew. Ban pyndap ïa kita ki hynñiew, katno, 700 klur tam ki briew ka pyrthei. Bad ma nga ma phi shane sha Khasi te ngim dei khuslai namar ngi ta ngim pat ïa mad ïa kata ka nemsniew shisha. Kum shu kren. Lada ngi khie da miet, shiteng miet thngan ruh dang ïoh bam, ban bam. Hynrei phi tip ne phi peit haba bun kylleng sawdong ka pyrthei ba kane ka nemsniew mynta ani ka jingnemsniew ka la palat. Don lei lei ki ri sha ri Africa tang ban bam ja ruh ym don, ym ïoh. Ki pyni ba ki ïa bam bapli da kita ki khñiang, kita ki kynja puit ki leit kem, ki ïa thad tyrkhong, ki ïa bam da kita. Ka um ruh ym don ba kaba biang ban dih. Ka jingnemsniew ka long haduh katta katta shata, kiba mad shata. Bad kane kam dei kaba shu jia ryngkat. Ka dei kaba u Jisu u la ong ba ka nemsniew kin jia bad kin nang ïai jia. Bad shane ruh ko ki para bangeit ba ïeit jong nga, kan poi ka por ba ka long kumta. Kawei na pdeng ki daw ba nga ïohi bha ka jingpeit jong nga, lehse phi ruh phi ïohi kata shane ka long ba peit bha ba ki briew mynta shane mano ba kwah ban long nongrep. Baroh baroh kwah ban long nongtrei sorkar, baroh baroh kwah ban ïoh ïa kane, kwah ban ïoh ïa katai. Hynrei ñiar. Phin kylli uwei u khynnah ba leit skul, baba phi kwah long aïu hadien? Kim ju ong, nga te nga kwah long nongrep. Ym ju ong kumta. Baroh ki kwah nga long officer, nga long une, nga long utai, hynrei khlem tip ba nongrep ruh donkam. Donkam. Balei ym kwah long nongrep? Namar ba ha kawei ka bynta jynjar ka kam, kata ka dei kawei, kaba ar pat ruh shah ñion. Shah ñion. Dang ong uta u bah mynne, nga dang kylli bha namar nga don jingmut ban kren shaphang kane, u ong teng teng em, da la mih palat u soh ruh thait ban kit na kata ka jaka, u ong. Namar balei? Bad bai kit bad aïu, ym mih ka bor, ka dor. Lehse phi sngewthuh ïa kata phi ba ïarep. Ym mih ka dor. Nangta u ong, da bha don ki por ba, don ki snem ba mih bha uta u soh saw na uei uta u ong. Te ba da don ki snem ba mih bha ruh la ong na ni bha ym ïa mih than. U ong kumta. Kine ki dei ki dak. Kaba ar pat da phi peit shane ka long ba peit ki jaka ba mynshuwa ki briew ki shait rep mynta la shna ïing. La shna ïing. Mynshuwa ki jaka kiba ki shait rep mynta ba ki briew ki la nang shna ïing, shna ïing namar balei? La bun briew te. La bun briew. Ynda ba la bun briew la shna ïing, bad ynda la shna ïing la ot ïa kine, la ot ïa ki khlaw ki btap ki sdang, bad ynda ba ki sdang da khriat, khriat eh kumba kane. Baroh baroh ïoh biang khlieh lut. Baroh baroh ïoh biang khlieh lut. Imat man kane te ym pat ju don phi. Ngam pat ju ïohsngew ha ka jinglong wat tang nga u khynnah ruh ba baroh jan man ka ïing. Shatei sha Mawlyndep. Ym tang sha Mawlyndep, shatei Shillong ba ka sah ba i mei ruh shatei ruh. Jan man ka ïing ïoh biang khlieh lut. Ban da shu leit test corona te mut da ki phew hajar ki corona case. Jan man ka ïing. Khriat palat. Ma hangne. Bad phi tip ne em, ka prediction ka long ba ynda lashai bnai ba hynriew ba hynñiew pat ruh kan shit palat. Da khriat khriat palat, da shit shit palat. Shano kin mih ki jingthung, ki jingtep? Ba kane ka dei kawei ka dak. Ka nemsniew kan wan. Bad kan sa nang kiew. Namar Jisu la dep ong kumta. Jisu la dep ong kumta. Nangta peit ka dak kaba ar hapoh ka mariang, ka dak kaba ar pat ka dei ka jingïap them. Ka khlam. Da phi ngeit corona ruh ha baroh satlak ka pyrthei. Kumba ong uwei u nongïalam ma hangne sha Nohron. Ki briew ki ïap kumba ïap syiar. Ki briew ki ïap kumba ïap syiar. Bad ngi tip ba kine ki khlam ki don mo mynshuwa, phi peit ki spah snem mynshuwa. Kine ki khlam em ki don. Phi peit, phi pule ki kot history ki jong phi kum kata ka Spanish flu, Black Death, Ebola, SARS, MERS, kita teng ter. Tangba kum mynta pat lehse phim ïohi. Lait na corona mih shu Omicron, mynta la ki ong mih shu uta u IHU, uta virus. Bym shu thaw shuh kim nang mih. Balei phin sngewphylla? Bun ki ong ni kwah ba ka pyrthei kan bha noh phi Bah Pynshah. Ni duwai sa ba kan bha noh, nga shu ong ki em, kan ym bha ka pyrthei. Kan nang sniew ka pyrthei. Kan nang sniew. Kine ki khlam kin nang mih kiba kham triem, kin nang kham triem. Bad katkum ki jingstad science ki ong kumno, ba mynta kine ki khlam jingpang kiba triem ba triem ki sa kut lut mynshuwa ha kita ki thah ha Antarctica, North Pole bad South Pole. Hynrei namar la shit mynta pat la um kita ki thah, la mih kita ki khñiang jingpang kiba pher pher. Hynrei balei ngin sngewphylla ïa kata? Kane ruh ka dei ka dak, ka dak ba kaba kut ka la jan. Kaba kut ka la jan. Kaba lai pat ka dak ha ka nongriang ka dei u jingkhynñiuh jumai. Te ngam pat ju shem phi kum kane. Nga dang khynnah mynshuwa kum kine ki hep rit ngam pat ju ïohsngew jumai. Hynrei dang ha kine ki 5 snem pat lehse wut shi wut jan man la ka por phi ïohsngew. Hooid um heh. Tangba jan man ka por. Ithuh khana lei lei i mei i ong ha kawei ka por ki ïaleit thied doh hapoh Nongthymmai. La miet kumne, la sdang miet, la ïa thied doh kumta, te mo la bun ki briew hui hui hai hai shuwa ban long corona. Khynñiuh kyrsan tam tam tam. Kata ka briew um tip i mei, i mei um tip kata ka briew, shu ïa khynñiuh. Ko Jisu, ko Jisu, ko Jisu, i khrup lang kumta. Tang shu shah kut ta jumai pat. Leit noh la ka jong ïoh. Jingkhynñiuh jumai mynta la palat. Te teng teng lei lei ka la long da phi peit hangne ha ri jong ngi lehse, ngam kren, ngi kren tang hangne ha ri. Da phi peit shabar ka ri kumta hi. Dang mynta ha kane peit tu ka ri, lem bakla nga Indonesia ruh ka dang shah khynñiuh jumai ba jur bha. Kine ruh ki dei ki dak. Ki dak ba kaba kut ka la jan. Nangta peit kaba ar pat, kaba ar pat ka dak ha mariang, kaba nyngkong, kaba ar pat ka dak ha ka akor ka burom. Mathaios lynnong ba 24 dkhot kaba 37 ngi peit. Ngi pule. Ka dak jong kaba kut ha ka jinghiar jong ka akor ka burom. Mathaios lynnong kaba 24 dkhot kaba 37. Te kumba la long ki sngi u Noah, kumta ruh kan long kata ka jingwan u Khun u briew. Kumba long ki sngi u Noah. Ba lada phi pule ki sngi ki jong u Noah, pule ba nga na ka kitab Genesis lynnong kaba 6. Kitab Genesis lynnong kaba 6. Dkhot kaba 5. Te U Trai u la ïohi ka jingleh bymman jong u briew ka la khraw eh ha ka pyrthei. Sngap bha, sngap bha ine i kyntien ba phi kwah, ba nga kwah phin ïoh. Ba ka jingthmu baroh ki jingpyrkhat ka dohnud jong u ki la long bymman ha la ka sngi. Mut ha ka por ka jong u Noah, ki jingthmu ki jong u briew, ki jingpyrkhat ki jong u briew ki la long bymman lut. Ban ïohi mynta ruh ïa kane ki sngi jong ngi mynta. Ka burom ka akor ka la pyut. Ka burom ka akor ka la pyut lut mynta. Nang pyni i palei ïa nga, i kurim jong nga ha kane ka sngi. Peit seh ban shan, peit, peit, pyni. Kata ka dur jong kata kawei ka khynnah samla. Tang ban peit ruh lehraiñ. Ka Khasi. Ka Khasi kata. Ka riam, mlai ong shuh. Nai kren tang ïa ka riam. Nai kren tang ïa ka riam. Ngi, nga ba nga leit shi seng shi sohra, teng teng nga leit shapoh Langkyrdem ruh. Ha ka sngi Sunday mynshuwa dang kynmaw dang kham khynnah ngi, ngi leit sngi Sunday suda bha. Hynrei mynta pat da phi wan kiew nangthie, ani da u lain ki ïa ki ïa bat la ki jong ki bitar ki jong ki. Jinghiar ha ka akor ka burom ruh ka dei kawei bha, kaba khraw bha ha kine ki sngi mynta. Mynta ki sngi ïa ki kmie ki kpa, ki khun kim tieng shuh ïa ki kmie ki kpa. La tieng kylla ki kmie ki kpa ïa ki khun. Nga ïohi kata. Ki kmie ki kpa ki la tieng la ki khun hik hik dik dik. Ba next skhem ba bun ki long kmie ki long kpa kiba pait dohnud namar ki khun ki jong ki. Ka pyrthei mynta ka akor, kane ka dei ka dak, ka dak, ka dak ba kaba la kut. Pule ba nga na Rom lynnong ba nyngkong dkhot, ka shithi ka jong u Apostol Paul sha ki nong Rom, lynnong kaba nyngkong dkhot kaba 25 bad 26. Nga kwah phin ïoh ïa kane ka jingmut. Rom lynnong ba nyngkong dkhot kaba 25 bad 26. Kiba ïaplie ka jingshah U Blei bad kiba lamler, bad kiba ïamane ki blei, bad ïa kiba ïa shakri ki jingthaw ïa kaba lyndet ïa u nongthaw, uba la long ka jingkyrkhu, uba la long ba la kyrkhu sha ki bymjukut. Nangta dkhot kaba 26, ka ong kumne. Namar kane keiñ U Blei u la ïeh noh sngap bha. U Blei u la ïeh noh ïa ki ha ka jingsngew rai ba khlem rai. Namar wat ki kynthei jong ki ki la ïa pynkylla noh ïa kata ka rukom ba kynja tynrai jong ki hi sha kata kaba da kumwei pat na ka jinglong tynrai. Kane ruh la kynrei bha mynta. Kine kiba ong kita ki LBG, ngam nang bha, LBGTQ plus, ki ong. Ka masa ba ong ïa ki shakri jong U Trai ba duk duk kpat plus, nang don shibun kiwei kiwei. Nangta lei lei phi tip, nga dang ïoh pule tu ka sngi ba la don sa kita kiwei kiba ong kita ki binary gender. Te nga dang mut ïa uta binary gender. Nda ba nga wad bha, nga wad bha. Kita kiba kam lade ba ki don binary gender lane kita kiba don binary pronoun. Mut lada phi ong ïa ki phim lah ban ong phi, phim lah ban ong pha, phim lah ban ong me, phin hap ong beit ïa ki, ïa ki kita kiba long ta em, ki. Ki, kine, lada don tang marwei ruh. Lada don tang marwei ruh kin ong beit, phi hap ong ïa nga, phim dei ban ong phi ïa nga, phim dei ban ong me ïa nga, phim dei ban ong pha ïa nga, phim dei ban ong beit ïa nga ki. Kine kumta beit. Namar ngam tip, ïa, ngam tip. Namar nga nga long fluidity, ïa. Mut fluidity mut kumno, mut ka jinglong jong nga teng teng ka long shynrang, teng teng ka long kynthei. Pyrkhat. Na kata ka daw ban lait na kata ïoh phi ong ïa nga me ha ka por ba nga long kynthei. Te ïoh nga dom. Ne phi ong pha ha ka por ba nga long shynrang pat ïoh phi dom, ïoh dom. Na kata ka daw wat ju ong, ong lang noh beit. Kine ki ki, ong lang beit ha kajuh ka por. Te ba ki kum kita, phi tip ne em ka pyrthei ka ong kumno? Kita ki dei ki riewstad ka ong pyrthei. Ki riewstad. Kita kiba long progressive. Mut kiba la kumno ba progressive? Mut kiba la kumno, mut kiba la ïaid shaphrang. Te kiba la shai. Ma ngi ba dang eh ban ong ïa u shynrang ka kynthei, ïa u kynthei ka shynrang. Ngi dei kiba dang bieit, kiba dang dum ha khmat ka pyrthei. Kata jingshisha. Kata jingshisha. Kine phi ïohi. Phi ïohi para ïa kine. Lehse ngam da donkam ban ong palat ïa kine ruh phi ïohi. Ïa kine. Nangta ngi ïohi shuh shuh ruh ïa kita ki briew kiba ïeit tang lade ki sngi mynta. Tang ba la biang lade la biang lut. Ym pyrkhat shuh ïa kiwei kiwei ruh. Kane la i. Nangta da mo ngi im ha kata ka juk kaba da phi thied mobile mynshuwa em. Thied mobile shane kata kaba ki ong ka rear camera, mut kaba camera shadien. Kane na khmat ka dei kata ka selfie camera. Da phi leit thied mobile mynta em ka kham heh barabor kane ka selfie. Namar balei? Selfie le le re ba ong kha. Shisha mynta. Balei selfie le le namar ba self love. Ka pyrthei ruh ka ïoh, ka pyrthei ruh ka kyntiew ïa kata. Ka ong kumno phin ïeit ïa U Blei lada phin ïeit shuwa ïa lade. Hynrei ka Baibl ka hikai da kumwei, ïeit shuwa ïa U Blei khnang ba phin nang ban ïeit ïa lade. Hynrei mynta pat love yourself, ïoh. Ïeit ïa lade. Ïeit lade mut kumno, mut kumno, lada kut tang mynta biang kein. Ïeit lade mut kumno. Kiwei kiwei kiba pyrshah ïa phi, phi dei ban pyrkhat beit tang ïa lade. Tang ïa ka ma lade. Ngi ïohi kine ha ki sngi mynta. Bad ki briew ruh ki dei kiba shuh shuh nangta ki briew ruh ki ïeit ïa ki jingsngewbha pyrthei mynta. Jingsngewbha pyrthei. Ani. Nga ïohi kane wat ki khynnah khun Khristan. Ka jingïeit palat ïa ki jingsngewbha pyrthei ka rung wat hapoh ki bangeit ruh. Kine ki dei ki sngi ki dak ki ïa. Nangta ki nongshakri Blei thala ruh. U Blei uba ki kwah hi, ki shakri U Blei uba ki, U Blei uba ki mut hi ma ki te. Ki pynïaid hi ma ki U Blei uba ngeit beit ïa ki. Order ma ki U Blei. Ei Blei, ai kali ïa nga mynta. Te u sngew U Blei te ong, te to, to, to. Ei Blei, leh kane, pynkhiah ïa jingpang jong nga. Leh kane, leh kumta, tang kaba ki kwah hi, ki mon hi. U Blei jong ki uba rit nga shu ong, uba rit palat, uba ki lah ban shu, shane ma Blei, kumno ma Blei, te U Blei ha ka jingmut jingpyrkhat la jong hi ki jong ki. Kaba eh bha ïa kata. Nangta ki nongkren beiñ Blei ruh ki bun bha ha kine ki sngi mynta. Ki bun bha. Peit. Ha kawei da peit ki YouTube phin ïohi uwei u briew uba ha ka kyrteng ka jong U Blei u leh shibun kiei kiei kiba khlad. U Khasi ta. U shad, u leh kumno, u leh kumno ne, bad ki bun ki briew kiba ïaroh ïa u. Pyrkhat. Nga lyngngoh bha. Nga lyngngoh bha. Ngi nang ïakren mynnin. Hangtu sngi ïong ni da phi buh jingïalap hapoh YouTube. Duna bha ba peit. Tang 1000, 2000 ngut na peit. Buh pat ki video kam kai. Da ki million ruh don ba peit. Bun. Te armet na u khlad jait. Ani da nga peit kata ka video armet na u khlad jait. Jan 10 million ngut, jan 1 million ki briew kiba peit ïa kata. Pyrkhat. Ka pyni te, ka pyni ïano ki briew mynta ki kham ïeit. Kine ki dei ki sngi kiba khatduh kiba ngi ïakren. Bad kim, ba kawei ruh ka dei ka dak ba ka shongkha shongman ruh kam khuid shuh ha kine ki sngi mynta. Ki ju ong, ka ktien nongwei ki ong casual sex. Ngi ta shongkha shongman kaba phi phim dei ei ïa nga, ngam dei ei ïa phi, tang ba shu tang kumta. Bun bha kine ki sngi mynta. Wat ha ri Khasi jong nga jong phi ruh. Ka dei tang kata ka jing enjoy. Ba eh bha kata. Khawai khawai don ba ong Nong Smith. Khawai khawai khatwei tylli ki sniang. Ki shong pat khatwei sngi ruh ym don. Te kaba eh bha. Kine ki dei ki dak. Ki dak. Sa katno ngan ong. Sa katno ngan jer ma nga, phi ruh phi kam tip kam phai kata. Kaba lai pat ka dak ha ki jingim ba ka jingim mynsiem ngi ïohi. Leh peit ka dak ha ka mariang, ka dak ha ka jinghiar ka akor ka burom, kaba lai pat ka dak ha ka jingim ba ka jingim mynsiem ruh ngi peit. Mathaios lynnong ba 24. Ka Gospel Mathaios lynnong kaba 24. Dkhot kaba 11 bad kaba 24. Gospel Mathaios lynnong kaba 24, dkhot kaba 11 bad kaba 24. Peit ngan pule, ngan tien ba ong kumne. 24:11. Bad bun ki nongïathuhlypa lamler ruh kin mih bad kin shukor ïa shibun. Nangta dkhot ba 24, ba kham, naba ki Khrist lamler bad ki nongïathuhlypa lamler kin mih bad kin pyni ki dak kiba khraw bad kiba jingphylla kat ban shukor noh lada lah. Wat ïa kiba la jied. Ki jingshukor bha wat ïa kiba la jied. Nga i bha ïa kane mynta. Lehse bun phi ju phi phi don WhatsApp lut. Phi ïohi ne em, kawei ka poi kawei ka message, lehse ka poi sha phi ruh kata ka message. Ba la ong uta u pastor, pastor, ba la ong uta u pastor, aïu re aïu. Ba kane ka pyrthei, ka wai ka pyrthei ka la jan wai noh. Kita ki angel kiba shim kyrteng ïa ki briew ki la poi, ki la poi ha gate mynta. Te ita iba shah marjan ba ngai da wan hi. Ud, ud, de baba. Ta ngi la poi ha gate de baba. Wan shim kyrteng. Jinghikai ba bakla suda. Kine. Nga kynmaw mynshuwa u snem 2012 la wai ka pyrthei, la wai ka pyrthei. Nga ha tu ka por dang kham khynnah ngam pat da skhem kata ka jingsngewthuh. Nga ruh nga la tieng, phi tip ne. Ha u 21 tarik u bnai ba 12, 2012 nga kynmaw kan sa wai ka pyrthei, 12 baje. Nga ha kata ka miet nga khlem ïohthiah shuh. Khlem ïohthiah shuh, te la jan wai ka pyrthei, la jan wai ka pyrthei. Poi kawei ka message ka da kynmaw sa. Ha ki por ym pat don WhatsApp, ym pat don aïu, don beit tang kitu ki message ba shu send dem, lehse phi kynmaw. Poi kawei message ba ong, la don ka jingïam briew hapoh Mawryngkneng, kaba jur bha namar Jisu la poi Mawryngkneng. Te nga ïeng ki church hapoh, ba thiah, oh pa, pa, Jisu la poi Mawryngkneng. Te ka jingtieng ma. Jisu la poi Mawryngkneng. Thiah me, ka beit. Phi na briew naduh hyndai ruh. Ki jinghikai ba bakla eh ka dei ha kine. Ïa kine ka sngi kaba khatduh. Namar ba u briew u kwah beit ban tip ïa kaba kut. Na ka daw bun ki briew ki la ong, ni ha u snem 2000 kan wai ka pyrthei. Kam pat wai. Ha u snem 2012. Mynta pat phi tip ne. Te kiba ong ba ha u snem 2045 kan wai ka pyrthei. Nangta don pat ruh kiba ong ba ha u snem 2645. Te tang im ne im shuh kata. Ani u. Jinghikai kaba bun haduh katta katta. Bad ym tang kumta, ki Khrist lamler ki bun bha kine ki sngi mynta kiba kam ïa lade ba ki dei ki Khrist lamler. Dang hangne nga ïohi ba uta uwei u briew hapoh Philippines uba kam ïa lade kum u Jisu Khrist u shah kem ha ki pulit namar ba u khaïi drugs. Pyrkhat. Nangta phi pule, phi pule kane kaba nga sngewsih ta ka dei kane. Pule kane kawei ka Lori Vallows. Ka LORI VALLOW. Pule hapoh internet. Ka case ka dang ïaid mynta. Kane ngan ïathuh ïa phi, ka ktah palat ïa nga. Kane namar ba ka ngeit ba uta u Jisu Khrist u la wan paw ha ka. Ynda ba u la wan paw ha ka u ong ba u snem 2018 December ka pyrthei kan wai noh. Te ka la sdang ban ïalap bad uta u lok jong ka, ki la sdang ban ïalap. Ynda ba ki ïalap ïa kita, phi tip ne em, ki don arngut ki khun jong ki kiba rit, kiba dang rit. Kim ngeit. Ka don kata kawei ba kham heh, kim ngeit. Kata kawei, uta uwei ba bapli uba anna to khyllung. Kawei ba la kham heh 17 snem kam ngeit. Ki pynïap. Balei pynïap? Ba phah Jisu. Phah Jisu. Kum kita ki jinghikai bakla ki mih kum ki tit ha kine ki sngi mynta. Ki mih kum ki tit. Kin ong ïa phi kane, Jisu la don shane, phi phin ngeit, phin ong Jisu shane, phi phin ngeit, te la ïa dep artat kein. Jisu la dep ïathuh lypa kine. Ba kane ruh ki dei ki dak, ki dak, ki dak jong kaei, jong kaba kut noh, jong ka jingwai noh jong ka pyrthei. Tangba kaba kut kam pat wan, kam pat wan, ong Jisu. Peit bha ïoh ka jingngeit ka jong phi kiba bun, kiba bakla, ïoh phi duh ïa kaba shisha. Ïoh ki duh kiba shisha. Nangta ka dak kaba saw pat, ka dak kaba saw pat, ka dei ka dak ka jingkiew jong ka jingtip. Pule bad nga na ka kitab jong Daniel lynnong kaba 12, dkhot kaba 4. Kitab jong Daniel lynnong kaba 12, dkhot kaba 4. Hynrei me, ko Daniel, to tap ïa ki ktien bad to pyndait laha ïa ka kitab haduh ka por, haduh ka por jong kaba kut kein. Bun kin long kiba phet shane shatai bad ka jingtip kan roi. Mut ha ka por kaba kut ka jingtip kan roi. Kan roi bha. Bad ha kine ki sngi mynta phi tip ne em, ka jingstad u briew te phi kaba la i ma haduh katta katta. Kaba la i ma haduh katta. Nga dei u briew ba sngewtynnat bha ïa ki jingstad, ïa ki technology. Hynrei ka jingstad kane mynta phi tip kaba nga la i ma haduh katta katta. Nga kynmaw dang khynnah mynshuwa sha shnong, ïa ko peit ita i wrestling, te ïa leit pyn, TV ba rit black and white, ïa leit pynkhih antenna. Mynshuwa dang ïa kynmaw, lehse. Nangta ngi kynmaw shuh shuh ka por ba wan nyngkong mobile, uta ba 600 tam u rah kata ka mobile, hata shnong jong ngi ba 600, u phone kumne ngi pat shu leit bud beit uta shu peit. Te u kren aïu leh. U kiew sha shnong tnum teng teng. U kiew, u kiew sha shnong lum bad ïoh signal, nga tharai ki por. Kum kita ki por ngi dang mad te. Hynrei mynta pat ka jingstad ka jong u briew, ka mobile jong phi ha kti, ha ka mobile jong phi, ka bank jong phi ka don ha mobile jong phi mynta. Phi send pisa, ym donkam shu ai klik klik, shu pyndei mynta la mih kita ki shu pyndei kumne. Pyndei mobile jong nga tok, ha mobile jong phi la dep siew. Phi kwah katno tyngka? 200. Tok la dep siew sha phi. Jingstad ki briew. Ym tang kumta, kaei phi kwah mobile jong phi. Mynta TV ruh mobile. Ade, den. Kaei, radio ruh hangne, torchlight ruh hangne, message ruh hangne, shithi ruh hangne, kaei lut. Nadong shuh hangne lut. Katba phi kwah, multi-purpose po. Ba ka jingstad jong u briew ka long haduh katta katta, phi tip ne em ba mynta ngi dang ïakren te ka miet bad ka num. Ba ka la don kata kaba ki ong ka metaverse. Lehse phi ju ïohsngew, ki dei khynnah samla ki ïohsngew ka metaverse. Ki briew mynta kata ka metaverse, phi tip ne em? Ïathoh mynta, ki briew, nga ïa phi baroh ïathoh, nga leit khot ïa ki briew ba kin wan sha ka ïing jong nga ban ïathoh. Hynrei mynta phi tip ne em, ki send da ka link ïa phi, phin leit sha kata ka ïathoh. Phi deng uta uba long kum kane, phi deng kumne hangne. Te phi sngap ki earphone, phi ïeng ha ita i jaka ba la buh khnang kumtu hi. Ba ïaid shane ruh khih hajuh hi, ïaid shane ruh khih hajuh hi. Phi leh kumno kumno ruh long beit, phong kita. Phi don ha ïing, tangba phi leit kumba phi long, kumba phi don ha katu ka jaka ïathoh. Ha? Jingstad jong u briew haduh katta. Tangba long ym ïoh doh kein, ym ïoh mad, da bam ruh ym don jingmad, shu long duh nong kata kein. Khyndiat. Hynrei phi kwah ban leit aïu? Kumta, mynta ki leh. Dang ïakren dei thuh kynum lei tu sngi ong kumno. Ba mynta ki briew ki la ïa thied jaka ruh ha kita ka pyrthei virtual reality ba ong. Ai ki jaka. Ngi tang ka jaka ha kane ka pyrthei shisha ruh ym ïoh. Ki briew pat ha kata ka pyrthei kaba bym shisha ruh la ïathied jaka. Pyrkhat. Jingstad ki briew. Don kiba kop ba nga te nga ïoh jaka ha jan jong u actor. Jan jong Shah Rukh Khan nga thied jaka. Hangno? Hapoh virtual reality. Jingstad jong u briew mynta. Nangta phi tip, nga la ïohi kawei ka sngi ba ka jingstad ruh ka don kumno ba don kita ki tattoo te. Mynshuwa ki la thoh tattoo, la thoh. Hynrei mynta pat ki thoh tattoo ym shuh ha snieh doh jong phi. Shapoh snieh doh jong phi. Da phi kwah ban on, leit party on tattoo tap, la meh tattoo. Thik thak kum ka tattoo. Da phi kwah ba kan pynleit trei pat, ïa ong u no boss kumno kumno tattoo ba mynta te, pynlip noh, ym don ba ïohi tattoo jong phi. Jingstad ki briew. Haduh katta katta. Ki wan shuh kita ki bitcoins, wan shuh kine kiei kiei, phin, da phi ngam palat kan pait khlieh jong phi, ngan ong ïa phi. Kane ka dei ka dak jong ka jingtip. Ka pyrthei mynta ka la rit te. Mynshuwa ithuh khana pa her ta ka airplane viau viau na te. Hap i air ta airplane viau. I mare ong ha ka jinglong khynnah me khun. Hap ta airplane mare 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 mare. Da peit wa da ka jaboh. Mam ju i phareng tama. Pynhap phareng ai tama te te mare mare mare. Da ka jaboh. Ringi pat mynta phareng ïa phi. Ïa long jingïaseng ma haduh por online lei, o por lockdown lei lei te. Long jingïaseng ruh online dim ne ne. Phareng na ïa ïa phi kynduh lut. Ka pyrthei ka la rit mynta. Ka la rit mynta. Da phi leit jingïaseng, da phi leit, mynshuwa sha phareng da ban travel all around the world bong. Kane ka dei ka pyrthei kumne kaba pynlut, da phi leit sawdong, kumno kumno shipor 80 sngi. Ba stet eh kata ruh. Hynrei mynta pat, da phi leit sawdong kumto. Kumno kumno 4 kynta lane 8 kynta mynta. La poi. Da leit da kito ki super jet 4 kynta. Ka pyrthei ka la rit mynta. Ka jingstad ka jong u briew. Bad phi tip ne em, shisien hi ba phi la, kum shu ong noh, phi la leit skul. Ynda phi la leit skul, phi la don mobile. Ynda phi la don mobile, phi la leh Facebook. Ynda phi leh Facebook, phi la leh WhatsApp. Baroh ki la tip lut shaphang jong phi. Bad mut ba um tip ka information jong phi baroh, phi kyrteng kumno, la kha hangno, la tip hangno. Da ha internet la ïoh duk plot. Kata jingshisha. Kata. Ka jingstad jong u briew ba kane ka dei ka dak. Ka dak. Ka dak ba kaba kut ka la jat. Ka kut ka la jat. Katne te phi sdang katno. Ki briew ki la stad palat. Nangta kaba khatduh pat ka dak. Shuwa ban poi sha ka mat kaba khatduh jong nga. Kaba khatduh pat ka dak. Ka dei ka dak ha ka synshar ka khadar. Ka dak ha ka synshar ka khadar, ka political science. Bo. Ki don artylli ki dak, kaba nyngkong ka dei ka Sekharia, lynnong 12, dkhot ba 2 ba 3, kaba kren shaphang ka dak jong ka Israel. Ka Israel ka dei kata ka dak, kaba nga kwah phin bat kane khyndiat. Ngam dei ban hikai. Nga kwah phin tip khyndiat. Ka Israel ka dei kata ka, kaba phin peit, ba phin pule ka por kaba kut, ka Israel ka dei kata ka shabi. Kaei kaei kaba jia sawdong ka Israel kane la ban ïathuh ba la jan kaba kut. Ba la jan kaba kut. Bad phi dang ïa kren hi ba naduh u snem 1948 ba kane ka Israel ka ïoh ïa kata ka ri lajong ka jong ka. Phi tip ne em ba ki thma ki ïaleh beit hapoh Israel. Nangta dang mynta kane ruh lehse phi ïohi kito ki video ba her ki missile ba ïaleh thma ki Israel. La jan kaba kut. Bad mynta lei lei, kaba kut kaba sure sign ba ong ka ktien nongwei. Kata kaba thikna eh. Katkum kita ki riewstad ba pule, ki riewstad Baibl ki ong kumno, ba kata ka jingtei pat ïa kata ka temple kaba lai, ka dei ka dak kaba khmat eh jong kaba kut. Bad mynta la sdang ban tei kata ka temple kaba lai. La ïa pyrkhat ban tei ka temple kaba lai. Nangta peit ïa utu u mascot jong ka UNO ma hangne ruh. Lane utu u statue jong ka UNO ba ki pynmih. U long thik kumtu u mrad khlaw ba la batai u Daniel bad u. Aïu. Thik kum mrad khlaw ba la batai u Daniel Bad u Ïoannis ha kitab Jingpynpaw u don ïa ki thapniang jong ka pukni, u don ïa ka dur ka jong u sing. Bad phi tip ne em, u nongai ktien jong ka UNO u ong kumno, ba une u dei u dak jong kata kaei, jong kata kaei, jong kata ka peace and security, u ong. Ne, sngewbha ong sngewsuk, ta da phi pule ktien jong U Blei, u Paul u ong kumno, ba katba ki dang ong kaba suk bad ka jingsngewskhem bha, hangta wan ka jingjot. La nang jan shita, la nang jan shita. Bad da phi pule shuh shuh Mathaios lynnong ba 24, dkhot ba 7, peit ngan pule khyndiat kane kaba ngi ïohi, ïohi pleng pleng ha ri jong nga jong phi ruh mynta. Gospel Mathaios lynnong ba 24, dkhot ba 7. Ong kumne. Naba ka kynja bynriew kan ïaleh ïa ka kynja bynriew. Ka kynja bynriew. Tribe. Lane kita ki ethnic groups ba ong. Peit seh tang ka jingïashun dkhar jong nga jong phi ruh. We want ILP, we want ILP. Ngam ong ba nga pyrshah ïa kata ma. Tangba kane ka dei ka dak. Ba ngi ki jaitbynriew Khasi, shu ngi jaitbynriew dkhar, ki dkhar ki Khasi. Ym tang kumta, peit shaphrang ruh. Ki dohlieh ki shun ïa ki dohïong, ki dohïong ki shun ïa ki dohlieh. Kane ruh ka dei kaei kaba U Jisu u la dep ïathuh lypa. Ba kaba kut ka la jan. Ba kut ka la jan eh ko ki para. Ka la jan eh. Kine ki dei kita ki dak san tylli, ki don shibun ki dak ktien jong U Blei. Hynrei kine ki la biang ïa nga ïa phi. Te kumno pat ngin leh mynta? Kumno pat ngin leh? U Jisu u ong kumno, u ong lai tylli, Markos lynnong 13, dkhot ba 33. Nga la ong, nga la pule arsien mynne. U ong kumno? U ong sumar, sharai, bad duwai. U ong lai tylli kita. Sumar, sharai, duwai. Sumar balei? Sumar ïoh phi hap. Sumar ïoh phi hap. Sumar na ki jinghikai thala. Sumar na ki jinghikai kiba bakla. Bad ka dak kawei eh na ki dak kiba, kawei eh kaba donkam ïa nga ïa phi ba ngin leh kum ki bangeit ban pynkhreh ïa lade na bynta ka bymjukut, ka long ban sumar ïa lade. Ban sumar na ki jinghikai kiba bakla. Ban sumar na ki jinghikai kiba thala. Bad tang kumno ban sumar ïa ki jinghikai kiba bakla, ka long ban tip ïa kaba shisha. Ban tip ïa kaba shisha. Kumno phin sngewthuh ïa kaba shisha lane kaba bakla lada phim tip kumno kaba shisha? Na kata ka daw nga poi shatei shapoh Mawlyndep nga dep ïathoh. Ynda ba nga dep ïathoh, ki ong ïa nga ba ngan hikai ïa ka klas khynnah samla shatei, nga kmen eh. Bad haba nga ïoh ka lad ban hikai khynnah samla, kaba nyngkong eh ba wan jingmut jong nga ka long ba ngan hikai ïa ki shaphang ka jingtip ïa U Blei. Ka jingtip ïa U Blei. Nga da pynleit jingmut ïa lade ruh, katno bha ba ngan tip shuh shuh ïa U Blei, namar tang da haba nga don ka jingtip kaba shai, kaba paka shaphang ka jingshisha, shaphang ka jong U Blei, ba ngan lait na kine kiei kiei kiba bakla kiba thala. Namar teng teng phi ne em, ba ki briew kiba ngeit ïa kiba bakla, kiba ngeit ïa kiba thala, ki sngew beit ba ki ngeit ïa kaba shisha te. Wei kata te. Ki sngew beit ba kiba ngeit ïa kaba shisha. Bun bha ki pastor, bun bha ki nongïalap kiba mih mynta, kiba long tang kita ki nongtuh langbrot. Peit bha. Na ki jinghikai ba bakla ka jong phi, ka jong ki, kiban shu tuh langbrot. Ki dei ki langbrot, ki dei kita ki suri snieh langbrot ba ong. Da peit na jrong ïa kum ki langbrot. Da peit ïa tang ba ki dei ki suri. Ki suri. Kiban tuh noh ïa phi na ka jingshisha sha kaba bakla. Sumar bha ïa lade. Sumar bha ïa lade. Peit kumno ban sumar, kumno ngin ithuh. Kumno ngin ithuh. Ka dei lai tylli. Lai tylli kiei kiei. Kaba nyngkong, da phin hikai shaphang ki jinghikai kiba phi ïoh nangno nangno na nga ruh kumjuh phi, nga ong ïa phi. Kaba nyngkong ba phin test ka long, peit kumno uta u nongïalap u ong shaphang U Jisu. Kumno u hikai shaphang U Jisu. Bun ki briew ki hikai U Jisu mynta ba U Jisu u dei tang u briew uba bha. Ba U Jisu u long kumne, u long kumtai, ba U Jisu um long ïaryngkat bad U Blei. Nga la ïohsngew ïa kata ka jinghikai. U Jisu em, um dei U Blei. U dei Khun jong U Blei, um long ïaryngkat bad U Blei. Te sngewdei te. Te phi sngap phi sngewthuh, te sngewdei kata mo. Te U Jisu u dei Khun jong U Blei. Te kumno kein? Nga ïaryngkat bad u Kpa jong nga, te kumno kein? Da phi pyrkhat tang na sla sngewdei. Sngewdei. Peit bha kita kiba bakla. Nangta peit kumno uta u nonghikai u kren shaphang ka gospel. Bun ki ong, nalor ka jingngeit donkam sa ban bat kane, sa ban leh kane. Oh, namar ba ym ïa ryntih, ym ïa dih khawai U Trai, don kiba ong kumta ruh ba hikai, leh ka sngew. Balei ba long Khrist kam aïu, namar ym ïa ryntih dih khawai U Trai. Haba ïa dih khawai U Trai, haba ïa bat lang shirit. Bam kpu, dih khawai U Trai, ha kajuh ka por klam. Tang na ita ruh ïoh daw ki briew ban aïu, ban hikai ong ba ki jinghikai ba bakla suda. Kita. Phi dei ban husiar bha ki para. Nangta kaba lai peit, peit na ki soh. Peit na ki soh ba pynmih kita ki jinghikai. Ïoh dei pynban tang ki jinghikai kiba pynmih ki jingïapait, ki jingïapra, ki jingïapait balang, kumta ter ter. Kita kim dei na U Blei. Kim dei na U Blei. Peit bha ïa kita. Nga kynmaw nga por dang samla nga dang leit. Nga sngewtynnat bha ban leit Bible study. Haba ki khot kumno. Ïa sa ban sha. Ngi leit Bible study don tang hikai. Kata ka balang thymmai. Mynshuwa dang dei Bible study mynta la dei ka balang thymmai. Kaba ngam tip kyrteng. Te ynda haba nga leit shisien arsien. Nga pat da ka jingsngew ïeit ïa i paralok nga ong te tu pastor jong phi te ym long phi u hikai ym hap phi na ka ktien jong U Blei. Phi tip i ong nga kumno. I ong phi kein. I ong phi ba ïa mane ïa ka Baibl te phi mane phi se. U pastor jong ngi u kren hooid kam don ha Baibl tang ba ka long relevant ka ïadei kumne kumtai la nang kumne. Ngi ma phi pat tang kaei kaba ka Baibl ka ong beit, tang kaei kaba Baibl ka ong beit. Phi mane Baibl phi ong ïa nga kumta te. Te nga pynpaw ngan mane ka Baibl ka ktien jong U Blei ngan mane. Lada nga ong ba nga mane ïa U Blei lada ngam ngeit ka ktien jong u te ka la long shaba palat kein shaba bakla. Jong poi ka jingïakhluit ba nga. Ne don ba kynnoh ïa phi kumta. Namar ba phi ïaid katkum ka ktien jong U Blei kin ong ïa phi ba phi mane Baibl. Kaba sniew kata mane Baibl ki ong. Te kin long ba ong kumta nangta peit bha. Peit bha. Ko ki para. Sumar lade na kine ki jinghikai bakla bad ki jinghikai ba phin sumar ka long tang da phi tip shai ïa ka ktien jong U Blei. Tang da phi tip shai ïa ka jingshisha. Ba ar pat u Jisu u ong kumno, u ong kumno, sharai. Ym tang ban sumar, u ong sharai. Sharai ïa la ka jingim. Nga la pule bha mynne. Bad haba nga ong sharai, ka mut kumno, mut peit bha. Nangta nga pule na kawei ka translation mung ruh ong sharai mut kumno, mut peit ngor. Dang step mynne nga la khie nga la kylli na i kiaw tymmen jong nga la ong peit ngor mut kumno. It's not high ong kumne. Ban peit ngor mut ym dei ban shu peit malu mala ïa. Te nga sngew ïahap bha ïa kata. Peit ngor mut ym dei ban shu peit malu mala, mut ym da peit bha thik thak. Kano kaba i shong, kano kaba i shong pher kumta ter ter ïa. Ba nga sngew ïahap bha ïa kata. Bad u Jisu u ïathuh kumno, hato ba ong mynne. U ong ba ma nga ma phi ngi long kum kita ki nongap jingkhang. To nga la pule ïa phi mynne. Ki nongap jingkhang. Ki gatekeeper lane doorkeeper. Sngap bha, nga kwah ban kren khyndiat ïa kane. Haba ong nongap jingkhang kumno, ngim lah ban ap jingkhang. Ha ki por ki jong u Jisu ka don, sngap khyndiat, khyndiat ko ki para sngap ïa nga. Ha ka por jong u Jisu ki nongbah kiba khraw, ba khraw ki don ïa kine ki nongap jingkhang. Da ba ki don ki nongap jingkhang, ba ka kam jong kine ki nongap jingkhang ka long ban peit. Ban peit. Mano ba rung, mano ba mih na ka nongbah. Mano ba rung, mano ba mih, lada don ba kiba i pher ïa kita ban bat. Nga kynmaw lade tang ha katu ki, kata ba ki ong ka, kata kaba ïakhih hangtei. Ka thermometer mo, to, ka thermometer. Mynta da phi leit shane sha wan lade na ïew ruh khang, nangta actually ruh khang don ki sipai. Nangne ruh don ki sipai. Ba nga kynmaw ha ka por ba nga dang leit ha katu ka por. Sipai ruh ba heh ba heh. Da ba nga rung katu ki sipai ki peit beit. Te peit beit kumtu. Ki peit bha te peit. Une i mat ïoh u pyn kumta kein phi. Ïoh i pher ki la bat. Me leit ïa u shuh ïoh mih ka jingkulmar kumta ter ter kein. Te sngewsih bha ïa lade ruh ban leit jingleit. Teng teng ïoh shu shah bom ka ïoh sipai kumta ter ter. Phi, ngi ruh ngi dei ban long kum kita ki nongap jingkhang ïa la jong ka jingim ka jong ngi. Sngap bha. Ngim lah ban ong ïa ka jingim jong ine iwei. Nga la i kumta kumta eh. Hynrei kaba nyngkong eh ka long ïa ka jingim ka jong nga, ïa ka jingim ka jong phi. Ngi dei ban peit bha ïa kaei kaba phi sngap, kaba phi rung pynrung hapoh ka jingmut jingpyrkhat ka jong phi. Peit bha ruh ïa kaei kaba phi kren, kaba phi pynmih shabar. Nongap jingkhang. Nangta peit bha ïa kaei kaba kiwei ki leh ïa phi. Kaei kaba ka sorkar ka leh, kine kiei kiei baroh kaba ka sorkar ka leh, ka pynmih kine kiei kiei, peit bha kine kiwei kiei kiei baroh kaba ka leh ka pyrthei. Bad peit bha ruh kaei kaba phi leh ïa kiwei ruh phi dei ban peit bha, ban da thew bha. Nangta shuh shuh kumno ban peit bha, mut peit bha ïa ka jingsngew kiba wan ha ka jingim ka jong phi. Kino ki briew kiba pynsngew ïa phi kumno kumno kumno, peit bha ïa kita. Bad ha kajuh ka por peit bha kumno phi pynsngew ïa kiwei. Hato phi pynmong ïa kiwei, phi pynsngewsih ïa kiwei kumta ter ter. Shara ïa la jong ka jingim. Peit bha, peit bha, ïoh dang don kiei kiei te. To para nga kwah kyntu ïa kane ïa phi. Peit bha dang don kiei kiei kaba ïoh rung. Kita kiba dei ban ïoh rung, kim ïoh rung. Kita kiba dei ban mih pat kim mih. Peit bha ïa kata. Peit bha ïoh dang don ka jingsarong. Ïoh dang ïoh jaka ka jingsarong ha ka jingim ka jong phi. Peit bha ïoh dang ïoh jaka ka jingkwah brai ha ka jingim ka jong phi. Peit bha ïoh dang ïoh jaka ka jingïeit sbai ha ka jingim ka jong phi. Peit bha ïoh dang ïoh jaka kaei kane ka jingsngew hok ha ka jingim ka jong phi. Peit bha ïoh jaka kine kiei kiei kiba kynja pyrthei ha ka jingim ka jong phi. Namar lada kine ki ïoh jaka ha ka jingim ka jong phi, phin ym ïoh jaka ha bneng. Phin ym ïoh jaka ha bneng. Ngi dei ban da shara ïa la jong jingim jong ngi ka mut kumta. Ngi dei ki gatekeeper. Wat ïohthiah, ong Jisu. Namar teng teng ha ka por ba phi ïohthiah, uta u gatekeeper lane uta u nongap jingkhang u ïohthiah, um ïohi shuh mano ba rung, um ïohi shuh mano ba mih. Ngi teng teng ruh ha ka jingïohthiah, ka jingbymtip, ka jingshim sting, ïoh ngim ïohi kaei kaba rung, kaei kaba mih ha ka jingim ka jong nga, ha ka jingim ka jong phi. Trei pyndep ïa la ka jong ka jingpynim ka jong phi. Trei pyndep ïa la ka jong ka jingpynim ka jong phi. Wat, lada phim trei mynta lano phin trei? Lada phim trei mynta lano phin trei? Ba kaba khatduh pat, kaba khatduh. Duwai, ong Jisu. Ong sumar, sharai bad duwai. Kita ba phin pynkhreh. Duwai, ong Jisu. Duwai khlem da pud. Namar kumba nga ong te mynne, bun ki ong, oh, da kut u corona te phi, ba sha ngin sa leh kumta, sa leh kumta. Oh, da bha biang ka pyrthei ngin sa leh kumne, ngin sa leh kumta. Ngan ong ïa phi da kaba shai, bad kaba nga pule ka ktien jong U Blei, nangne shakhmat lei lei nang jynjar, nang eh. Ki por kiba eh kin wan. Da ka bor lade phim lah ban ïeng. U Blei u ong te, lada u Jisu u ong te, lada U Blei un ym pynkut noh ïa kita ki sngi ki jingjynjar, ym don uwei ruh uba lah ban lait im, ong Jisu kumta. Mut kata ka jingjynjar kaba eh haduh katta katta, kaba khraw haduh katta katta, kaba ym don uwei ruh ban lait im te ha la ka jong ka bor. Namar kata ka daw donkam ïa nga ïa phi ban duwai, ban duwai, ban pan ïa ka bor na U Blei. Ban pan ïa ka bor na U Blei. Ban pan ïa ka bor, ngi donkam, ngi don ka jingïaleh kaba khraw nangne shakhmat. Ngi don ka jingïaleh kaba khraw nangne shakhmat. Pan ïa ka bor na U Blei, duwai barabor na U Blei. Ko ki para bangeit, shuwa ba ngan shong noh, nga kwah ban kyntu ïa phi. Katne ki dak tyngkreiñ phi la ïohi. Ba dang don shibun, shibun ki dak kiba phi lah ban ïoh na ka ktien ka jong U Blei. Shibun kiba u Jisu u la kren. Namar lada ngi kren ïa kata kan shim por bha haduh katta katta. Te kaei kaba nga kwah ban ong ka long kane. Lada phi phim ïohi, phi long kiba bieit. Lada phi phim ïohi katne ki dak, katne ki jingpynkhreh ki jong u basniew ïa kata ka jingwan ka jong uta u 666, ngi dang long kiba bieit. Pynkhreh ïa lade. Pynkhreh ïa lade. Lehse don kita ki pop ha ka jingim jong phi, kiba dang snoh ha ka jingim ka jong phi, kiba dang long ki dieng pyngkiang ïa phi ban shakri ïa U Blei, bret noh ïa ki. Bret noh ïa ki. Lada dang don kiei kiei kata ka jingïeit sbai ha ka jingim ka jong phi, lada dang don kita ki jingkwah burom, lada dang don kita kiei kiei ki jingkwah jong kine kiei ki jong ka pyrthei, bret noh ïa ki. Namar ngan ong ïa phi, ngan ong ïa phi, lada phi beh kine kiei baroh, da phi ïoh lut ruh kan ym ai jinghun ïa phi para. Kan ym ai jinghun. Ynda ong tang ba kan ym ai jinghun, ynda ïap lashai ruh phim lah ban rah khyndiat ruh. Khyndiat ruh phim lah ban rah, shi tyngka ruh phim lah ban rah. Da phi ïap lashai. Ym tang ba kim ai jinghun, ym tang ba phim lah ban rah. Nangta ka daw balei ngi ïabeh? Trei dep noh la jong jingpynim, ong u Apostol Paul. To ngin duwai.